Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills District ka la pynpaw ïa ka jingsngew pyrshah halor ka jingïoh wan trei ki saw ngut ki bar jylla kiba la wan trei kum ki nongsam bad pynpoi shithi sha ki shnong ki thaw hapoh ka district. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang jong ka seng hapoh ka jingïalam u President u samla Lumlang Kharsyiemlieh, ha ka 13 tarik u Jylliew 2023, ka la leit ban ïakynduh ïa ka Postmaster jong ka Post Office Nongstoiñ ban ai ruh da ka jingthoh ban phah sangeh noh ïa kitei ki bar jylla. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u samla Lumlang Kharsyiemlieh u la ong ba na ka liang jong ka kam lah leh ei ei namar ki dei hi ki nongtrei jong ka Post Office. Hynrei ka la ong pat ba lada kitei ki bar jylla kim ïoh NOC na ki nongïalam shnong, kin ym lah satia ban wan trei bad kitei ki saw ngut ki la dep ban ïoh NOC na ki shnong. Kumta na ka liang jong ka seng ka kyntu jur ïa ki nongïalam shnong ba kin ym ai NOC ïa ki bar jylla, namar katei ka kam ka dei ka kam ba ki jaitbynriew la jong ruh ki lah ba kin trei. Ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur na ka liang jong ngi ka seng ïa ki hynriew ngut ki bar jylla ki ban sa wan sam shithi lyngba kum ki postmaster ha ki shnong ki jong ngi. Kata ka long ha ka shnong Jaidoh, shnong Byrki, shnong Shyrkon, shnong Nongkhasen, shnong Mawlieh bad shnong Nongtynïaw. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ïa kine ki bar jylla. Ngi la wan ai kot jingthoh mynta ka sngi ba na ka liang jong ngi ka seng hor kit hor dang ngin pyrshah ïa kine ki bar jylla kumno ki wan trei hapoh jong ki shnong jong ka West Khasi Hills District, namar ngi ïohi ïa ki jingeh khamtam kaba nyngkong ki samla wad kam wad jam jong ngi, jong ki khun samla jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi ki kyrduh kam, hynrei kumno kine na kiwei pat ki jaka ki wan tang ban sam shithi. Hooid, ngi la ïoh ban ïakren lyngba i kong iba long postmaster hangne, i la ïathuh ba kane ka dei lyngba ka All India Recruitment Online. Kumta ki peit ïa ki percentage kiba kham heh. Te hynrei pat de ki jong ngi kim lah ban kot bor namar ki rit percentage. Hynrei nga kren shai na ka liang jong ngi ka seng baroh kawei ngi kren shai ba phi lah ban heh percentage katno katno ruh, hynrei phim lah ban wan trei hapoh jong ka West Khasi Hills District. Kawei ka long ba ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih, i kong mynne i la ïathuh, i ong ba saw ngut ki bar jylla, kine ki bar jylla, namar lada ki ïoh NOC na ki shnong ki lah ïoh ban wan trei shnong, hynrei lada kim ïoh NOC na ki shnong kim lah ban wan trei. Te kaba sngewsih ka long ba naduh hapdeng kine ki hynriew ngut ki bar jylla, uwei ba dei ha Byrki, uwei ba dei Shyrkon, uwei ba dei ha Byrki, u Nongkhasen uwei, ha Mawlieh uwei bad Nongtynïaw uwei, ki ïoh NOC na ka shnong Ladweitang. Te kumjuh ruh uwei ïoh NOC na ka shnong Jaidoh bad uwei ïoh NOC na ka shnong Shyrkon. Na ka liang jong ngi, ngin sa phah ïa kane ka kot jingthoh ban ai kopi shaduh kine ki nongïalam shnong jong kine hynriew tylli ki shnong ban pynpaw na ka liang jong ngi ka seng ngi pyrshah ïa kane ka bynta kam. Bad ngi dawa ruh, ngi kyrpad ruh na ki nongïalam shnong kiba ïeit jong ngi, kaba phim dei ban ai NOC, phi dei ban weng noh mardor ïa ka NOC ba phi la ai sha kine ki bar jylla, namar ba kane kan ktah ïa ki samla pule ki jong ngi hapoh jong ka West Khasi Hills District.